Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng kentiu la isap multipurpose organisation haringkat ka district sports promotion society kumshibenta ban kentiu ki khana kanthei ha gajing lekai football hakawat kabalai kalayo ban pli perdabyang ya kalumpung ya lekai kabalatip kum ka third independence cup women knockout football tournament arjar pesau hamadan penden yo lingdo nonglang southwest kasils district ya kadi kalumpung lawan ban pli perda da usamla forward man nongrem president KSU southwest kasils district kumbukong san haringkat kajinon lang uba harvestar kong thau kumu sumbut kong san kong balut mon ningnong football coach office DSO southwest kasils district ba Benning Star Lingkhoi athletic coach ba Ben Johnson Lingdo secretary KLISMO bat kiwe hakari kalumpung lawan banishmenta kumba khat artali ki kenhun nado ki school bat ki sport club ba pher jong ka dong ka than mau kerwat hakani ka sngi sedang ka brothers football academy kalala ban penliam no ya ka penden sakwang da san ko lanon haga jingele kai ka ba ar karang thong kala ban penliam no da ar ko la iwe ya ka sedang persyang ka sakwang da ar ko la iwe ya ka jakram higher secondary school haga jingele kai ka balai bat ka jingele kai ka basau ka jakram sports club kalala ban penliam no ya ka south puret da shiko lanon Keluarga simbanta hake bakum gini tournament. Bat kerpang asabar aku play kita kinangalam. Jom kita kika artali teams. Nama lana kisnam mansua ngimod dan pelong football kan thai de. Kibabun ki sports club ki phai dalam klong. Harangi i bamanta ki kat artali ki club. Lane ki kinangalam ki kat artali kanun. Na ki school ban ki sports club ki shem ya kata kabanta ban introduce. Lane ban ya ki samla kan thai ha kan ni ka kam le kai football lane ni pai ta kan ka jok ka menta ni pai kan ka jok menta ni i lane ni pai ta ni por menta ni i bakadan ka jing hiar ha ka jing le kai football la kalong ka district la kalong ka jala berkari berkoi ba kai ka bang akwa bang kran ba kan ni dom ni ki la thai kubor ngakwa berpersau syaki bor sorkar lane sakita ki nongsna ki polisi lane kita ki polisi makers ki badai ki politician ba ki dai banwanra ia kata ka sports policy kepala ban kentiu ki sama ka jongi ba ka ju opor ka banla ban pelang ia kata kam yele kai ka kam yele kai football na kanolo ka kam ba kan longkum kata ka full time job lane kata ka jingtrai ka ba la ban penio ya kabam ya ban pesahim lane ban pendiam di jurang kam kasim ya kala kabu banyo ban ternya ini bakum kini di tournament hamta me kabite bapi ki samla kentai kaba menta kelate kasien kabalai kawat kabalai hakaba ka klismu kayo ban organize ya kabakum kini ka tournament naga menta jongki kum ki samla kentai di hidon ke cingkeman ba ke cingtre sitom ke jongpi ba ke cingang nut ke jongpi ban pentiu ya ka sap ke pom ke jongki samla kentei jongane ka dong kathan u play dragon rat un ai board pi ai put and board ke cing start ke cing simpang ba pinla ya ka ban pendak ya ka tournament ka ba pin sapen kot do aswa ka khat santre jong lupna ya mentah bagi parok kinong ki bejob ba ka jingtris tom ke jampi pin se okai du sok betyang ham tam e ya ka jingta ka jingwan ni simenta ka jongki kun samla kenthei jong ka ni ka district ka ni ka dong ka thang ka jong i bar kuai na ka benta jongki kum ki samla kenthei ba ki player si borok ba minarap lam kat ibor ibaret ibangi kot ban ya tenongam ban yarap le mepi ba kinyo ban punpau ka sap ka pong jungti hot lada ni ken ha koi ka betala lagi kwa ban yonong ya ka organisation yangi nila bane ada kue pat ki program henrei ka thong ka jungi ka long bagi yarap lem kerpang na ka benta jungpi kum ki samla kan thei ki badon ka sap ka pong ngamla ban len ba ka dong ka than jungi hi ki kamduna hi ki tournament ban penlong ya ki kentai ladno tang ka office jong district sport officer berkunjuru ke MDSA ya ki club ki affiliate bat ka te
hoi kini resen ke balai ndrei min persang hi bangin nang ya ipteng ya kadi ka jingtemu ke jongi wala mimla ban kotbor ndai min persang ka kecing ya kersan lem jong kiri orang ba ya kecing sok hilang jong pi ki teams but ki sports club of pair